MLA bat MDC ke NPP na mau sendrut ubat Gigur Myrthong hakasi nukong jangka tayo ulami pat ba ban pensah ya ke jengkeno jangka kenhun ki ngatiar New Trap National Liberation Council ba ule Benami haka jingseng ya ka karkhana Sandewyong Hasalang ba syapen betai bom IED bat dawa ya ke kenhun ki ngatiar ba kadai ban wan ban a ya ke jing sisa om ban sukeno tang balalat nya kesentur. Habayakran bat kilat patai kubor unu MLA bat MDC ula Kyntait ya kejing keno le Benami. Bat ong ba kejing keno jong ke HNLC kadai tangga kaman pentok beriaya u haka kamsan pertai. Uang ba ke HNLC keladai ban wat chwai kejing sisa ni kitrai jaka bat kitrai chnong. Namar kidai maki kebal ai jing bet ban bo karkhana Sandewyong haka ni kathan. Om mo u kumunong mikmat. Ulo ong ru belada ketenat badai kemi kala ai license kumunong mikmat don bor satya bantu kelar ne ban le Benami kumala keno. Bar kumu brio shimet ru umnan kam satya bandale Benami ban kamai pisa namar haswa bu nong MLA ula biang lupa ki kam kijam bat ula la ru ban senghi ya ka karkhana lada ukwa swa bangalong nong mikmat ru ngala don ikam kijam jong la jong kiba biang kimda don kam siu bangan le ya kata ga Benami ndrei don ka jingsnyo khendet aba kami kum kito ki kubor nagamta jonga tinga skwa ban kerpat ba kumki seng kibala yau kibala beng ka jingmut jing perkhat ndai ban chu keno kulmar bat kidai ban wat bene suaya ka jing sisa tang kita he namar kamton ka jingya pher ba ai ya kano ka factory namar apo ka jantel su kaju hi hangtai apo bernihat ru kaju hi kidai kiju ki factory kiba don Hasalang tikitu ki factory kiba penyat hi majority kidai bet kibiru nabar re kilong tang ki local director hi hangno hangnoru re hapo rweng ru kaju katu rweng ka alloy factory hangturu pi lar pi lejwat bene hapo ka office kamot kitu ki kerteng kidai jongkit khari ki company jongkit khari ndre ki local director ki dei khasi ndre majority ki long kunta hangnong nor ki kamde ka ba la le phla ni kini kunta hapo salang ru ndre ki salang ki hapo salang ru ki bon ki ba kamta me hapo salang hadin bang ila mi kut kubor kunto tingala wat jingtip khendet hakano kadur ki le ya ki kot kisla tingalap ba ki hapo salang ki le ya ki kot ki badon kam hi barok khoj ki le bet ka company bet kadon ka company la ka jong bet ndre local director udai bet utrai muluk jong hi na tadaw kata ka jingkno yang aba ong Benami te kamlong ka ba sisa namar ba hadu mentahi ngampat dadon kam ban le Benami batno ru tang da ka bor la jong ru ngadang la i ban peniang kita ki factory